Ka Accentuate make up at Hair Academy kala Pynlong ya ka Jingsami ki Syrnod ban ai khublei ki khana ki bala pendap ya ka Jingrakhe make up at hair styling course u additional deputy commissioner oba Shan Bolang Wadri ulai shimenta hakatei ka program kum u kongsan u Wadri ula sami ki Syrnod syaki kenhun syahikai ban ningkong ki badan nyungut habaya keren berkinong thok kubor unong seng ya kani ka jaka ai Jingrakhe uba badap nyauta ula ong ba usngu kemen shikat dei e bola la banwan pai biang shanong ba shalong ban hikai hakaba ukirmen ru ba khambun ki samla pule ki banwan man pendep ya kini gijing pule professional course Kuai bangun pai pak siang ban sedang bang nang ne ban i balai ki kena Jingrakhe kena ang ne e bangla yo sabar e be brave player dengan ban yo ne kajaka and I'm very happy back here to teach people here in Shillong and I'm looking forward that I'll have more students to join in the days to come. What kiladon ki jing